Ka jingpule na ka kita beningkong ut Samuel, kelenong ka beningkong ka dekhot kendai hadu arpo. Enda kila debam debdi ha Shilo, ka hana kalayeng. U Eli lingdo ulasyong hasenda u rishot jingkang ka temple utrai. Kala kuslai jur bad kala dwai ha utrai, da ka bayam kthang. Di kala pinlong ka jingkular niam ka ong. Go try kipat lada me mon ban pet isen a ya ka jingjanjar ka shakri jo me lada me ken mau bad mem klet ban ai uwei ukhun ya ka shakri jo me ngan ai ya u ha u try baro shirta jing im jong u bad ka serti kan om de lano ha ka kli jong u kat ba ka nang duai hakmat u try u Eli ula pethu ya kashentur jongka kahana kalakren hapo la kadonut shukhi tangkrimyang shentur klem sawa aa kat ban yosngo kumta u Eli ula tharai ba kalabuan te u Eli ula ong haka sakat no pindang buan penmi no ya kawan napi Henry kahana kala jubab em kokenran ngalong kabriu kabashem janjar ngamshem diwan ne kanu kajindi kabakhor Henry ngathelun yala kamensim ha utrai wat tharai bagshakri jongphi kalong ka kenthei kabapo ngala krenda kajingdiaw kabakraw bad kajingling a suda te u Eli ula jabab khi letsung do Blei ki Israel un a yakaba phila panda u kala jubab to sngo lemse ya ka shakri jongphi nangta kata ka kenthei kala letno kala bam pat kam le diaw shu kakman kila khi dang step perngam bat kila mani hakman utrai nangta kila let phai shala yeng harama u el kana ulaya poi bat kahana katnga jong u bat utrai ulaken mau yaka kahana kalapun bat kala kha ukhun enda labyang la kapor bat kala khot kerteng ye u Samuel namar kala ong ngalapan ye u na utrai ktien jong utrai kasam na ka kitab beningkong Samuel kala nong ka baar ka khot iwei bat saw hadu pra kahana kala dwai how try ko ong kado nu jonga kashat kmen how utrai nga klan na mar la kentiu yanga ha utrai ka shentur jonga ka nyoben ya ki pasun yanga ngari sa na mar mela pen im yanga ya ki renti jong ki baklan la pen ken Henry ki batlot ki phong da ka bor ki to ki ba pahu pahai ki la let bella ban jo bam Henry ki to ki batngan kim tngan shu kabalingki kalakha hinyo ngot Henry kata kababun khun kalasdot utrai u ai ya kajing yap ban kajing im upha shepo nyamra ula ban sei pan pen khi im utrai upen duk bad upen rius pa upen ren bad upen crowru u kentiu ya ki baduk naw kendo ura ya ki bakerdu na kathup dpai ban pen shong ya ki bad kisiem ban ai ya ki kajaka badon buram na ba ki rishot jong ka kendo ki day ki jong utrai halor jong ki ula penshong ya ka perthei ka gospel kat kum u Marcos bukhuj kalanong ka baningkong ka dekhot arpuwei hadu arpu pra kila poi ha ka pernam bat Maria wan ka sngi sabat u Jisu ula letrung ha ka sinakok bat ulas dang ban hikai ki briu ki bala yo sngo ya u kila sngo bang bat sngo phela ya ka rukom hikai jong u shem la hikai kum kistat an Henry kum u ba don kabor mar kum ta u briu u ba shong sun ula wan rong ha ka sinakok ban ula kerkan mekwa ayu nangi ku Jisu Nazareth mewan hangne ban penjot yangi ngatip medei u ei melong u bukhu jong u Blei u Jisu ula dumok yauk suj snapjar patumi no na ubriu umensium bomman ula pen kerthat ya uta ubriu ula linyar bad ula mi na u baro ki briu kila lingo jelang bad kila stang ban kili paramaki ka ei kane
kajat jinghikai kabathmai, une ubriu, udan kabor ban ai hukum wat ya ki mensim bamkhuj, pat ki kongu yau, te marmar ka namjong u Jisu kalapriang kaleng kathan Galilia, ka gospel jong utrai.